ngadap da ka Jingpynkhiah ha ka men sem ka jonga habang apai ha ki desi wa menta habang apai ka ri ka si ka e ka jongi ya ka julong jaman jong ka chat real ka jongi ha ki desi wa menta ngadap da ka Jingpynkhiah ba ngadap da ka jing ngo diao ha ka men sem ka jonga Gumta hakri kapo kumanta habang aperkat kawan kamen sen kajaga pangariban Quran hakri kapo sum kapamenta kasop cek kamangawan ra an Quran hakri kapo kumanta kalong kari kasi jungi menta kadon kam ya Jingpynkhiah kari kasi ba jungi menta kadon kam ya Jingpynkhiah Karilum kasi hijau yang disi pamenta, kadon kam yang Jingpynkhiah. Habang apai hagi disi hijau yang pamenta, kijing jersey kijing jelai hagi disi hijau yang menta. Kari kasi buat kajet penduduk hanya utrap menta kadon kam yang Jingpynkhiah. Kajing kali menta kalau balai bakuri Jai bin riu, ada beli baka jai bin riu uhen yo trap, kadon kam ya Jingpynkhiah. Aku aban bu, kum kamat jeslok nakin ke jawab lay, naga kitab kabar di Chronicles, kalanong kaban riu, kalanong kaban nyaw. Ka kitab kabar di Chronicles, kalanong kaban nyaw, kadikot kabar kapsaw kabong. Lagi beliau jonga, ya kibala kot dah keting ke jonga, ken penret jeladi, bat ken duai, bat ken duat ya khamat jonga, bat ken paino lagi tibaman jongki, kumta tinggal sengau nabeng, bat gan maap ikipop jongki, bat gan kia ikiri jongki. Lagi beliau jonga, ya kibala kot dah keting jonga, ken penret jeladi, ken duai, bat ken wat ya khamat jonga. Batkin paino na tibaman jongki kumta tengan sengau nabeng batngan maap ikipop jongki batngan penkhia yakiri jongki kini kalong ke dikot kabang abu akhman jongki bangin ai kum ke jislok kakin kapor ke pementa kari kasi ke ke jongki yak balatip lay ke balan nyau pakalong keri kabatip real tu play Kari kawadap dak jinge kari kawadap dak tu bat kangap kari kabatip ya ka okor kaburam Henry kat panayat kiski berkipor kari kalangam hagin jersey jong kapop kari kalangam hagin jersey jong jing sniu Kijing sniu kila jelai bar ki jersey kila tahap ya kari berkacat penriu kajing kali mentah kalong balai ba kari kajungi kala orbai balai ba kari kajungi mentah kadon kam ya Jingpynkhiah habang ipai hakdisi jungi mentah Namar kari berkacat penriu, kalau dap tang lagi jing sniu, kalau jelai ki jing sniu ke bersyirkai, kumta kalau don kami ni bangin Penkhia ya kari berkacat penriu. Dakum nu gin yale banrat ikjasi jong kari berkacat penriu, haga imlang kasalang. Dakum nu gin yale banrat tingkong ikjasi jong kari Bad ke imlang kasalang. Para bengay biit, berlok biit, hau Jesus Christ. Kani ke kubur ke pengakwa keren, kalong. Bakum ki kun ke joblay, kum ki bengay hakmar ke joblay. Hatu mila kelimo, hatu mila bomo ke cingkali. Balai ba keri kangam ke jersey. Balai ba ke imlang kasalang ke jod kapra.
hatu ngila keli mo yala de hagajing im kajing iman shiwe hagi po ki ba menshwa ngem da juyo snyo ko ya kaji thma po yeng kumbalong hagi di si pamenta hagi po ki ba menshwa kya kijing yala ke long bai kawe kiri ya koi pan kawe ke hima ya koi pan hanre kam julong kumbalong hagi di si ki jing menta baka thma kalong halayeng kami katma katma kami halayeng paling in sopla ya kata haba kaktien ke joble kala grandchai kaktien ke joble kala ya tu baha kita kisi barkiya ki bakhadu kajingela kanlong kajat pen riu yala kajat pen riu kahima yala kahima kakmi balau pa kahenman berpara kakiau berpersakurem bar kinong shot ke preo krisi menta ki dei nala yenghe ki jing sneo hagi si menta ki dei nala yeng ki me nala yeng ni yogi lengma ki kot kbor lengma ki ni yogi la ba ki kot kbor bahagi si ki pamenta wat utanga unut pan penyap ila kalong kila kacung tengah kini ki thao kinut ban thombo ri kalong yaran yang jongi khun persa bat kumta terta kini kisi bat kiya ki bakhadu katma po yeng kala jale hakidi si bat kiya ki bamenta kai kapang aku awan ya kuran kini pon ta kalong kinong shun ke jo breo ki si menta kilong ki badai nala yengi kijing ke kai kapang amot pan kuran kini pon komentar kalong halor kijing ke halo jong ki em lang salang bat jong kabri uhennya trap ngadan man kuran menta kalong halor kijing ke halo jong kabri uhennya trap hagri si ki pamentang yu i ba kabri ke jong uhennya trap kadon habring ke jila ke pasal kai kabri ke jong uhennya trap Kari Khasi be kadon habring ke jila ke pasal kai kajing yala kalong yala kajai pen riu kajing yala kalong halaye yu i hakidi si ba menta hakibeng kajing ke phalok jong kajai pen riu nyotra ba kajing ke jong kin hon sang halang ke ba pher bat ki pai ba ya ka sarkar Meghalaya bat kumjuro ya ka sarkar India nganom ben nganom kan tho nganom ong e halor jing ke bi jong phi ngapen shlo ri phi wato phin ya ke ya kata yat pe shakman hare ke e ka bang adon mon ong ke ka bang pan kran hare ko por ko menta kalong yere ban kan mau yo blai yere ban kan mau yo blai mình tôi bác cái khe cái giống như là đang nhìn khe đã có bao nhiêu bộ xuân như vậy mình tôi là đang nhìn khe đã có bao nhiêu thu ban bột như vậy mình tôi vậy bao nhiêu khe là đang nhìn thu ban bên nhập như vậy para lo pi e ya ko teng jo Jesus Christ ngamut ban ong ngamut ban kran lang wa kai khu bor yen perkhat ba bat ngin kli yang ri balei ba ka jai de jo ka jot ka pra hatu ngila kli hatu ngila bishar ba hatu ngila yet mo yang ngila wat mo ya ka tau balei
yo kadao cho cái chọn cho cái chuyện rêu yo cái đây na cái pop cái trong phi yo đây na cái chuyện just new cái chuyện just less new cái trong phi parlok bi e haba tiền cái chỗ lấy cái ông là đã kịp rêu cho nga ya kịp bao khót đã cơ kinh cái cho nga kinh phân rep yêu đi bắt kinh đuôi bắt kinh watt ya khăm cho nga bắt kinh phai nó là cái tiêu bom man bắt cung ta tê ngàn sneo nằm đành bắt ngàn map đi bộ trong kì bắt ngàn phân khe ya kiri trong kì ujis ublay wong bắt cái jing kali man ta kalong hatu ni la penrep nam yaladi hatu ni la penrep nam yaladi hakma ke joglai hatu ni la duai nam nakaban ta jogari bakajai benreu kat no sen ni la duai shajin et nakaban ta gari bakajai benreu parlok pi et namar kata kani ka khubo kabangadan nang renta kanai min semi wei bahang ye ke na kaban ta ri ba ka chai ben reu ken mau ka banin kong kalong bangin bu yo bele sakmat en bu yo bele sakmat om bangin bu shrot yo bele halin bu yo bele sakmat ki je ke changi ban nin ging het kum ka brio nyo tra ging het wo do nu bele ubala ban ye le ubala pan ai kabor ban ubala ban yara pan pelat je loi jengi na ki e ki jing chat tem rao hala ka jong ri ni ngai bodon play on pelat jengi na ki jing chat tem rao hala jong ri namar kata perkhat bha habangi penlong ye ki jing ke kamlong kabri bangin ya ke dakaba nin penjot ya ki weiban kamlong bangin ya ke dakaba ngin thang ya kali dakaba ngin thang ya ki yeng dakaba ngin bu bom ban ap jingma ya kap ya la jong ka jat ben reu ni mut ban ya la ya ki wei hari ni mu jingma ban ya la jong ka jat ben reu perkhat bha habangi ke na ka banda kari bakajai ben reu yo kan long ban kata ke jing ke jongi ka bangi hian ban ya ke na ka daw jong ka jat jika hop jong ka jat ben reu han re yo le se kan long ban ka jing tim ya ka jat ben reu perkhat bha da perkhat janai bha namar kata ngabu kama se hagde jongi wei paro nganom peno mensem bangin nakam ta kito kinong yakip bandawa jong ka hok nganom peno mensem yaki ngaru ngari wei naki di khot sang malang naki nong lam jong ka kenhun sang malang kom tang nganom peno mensem yaki henry ke e ka bang ngamot pan pha ka ma se hagde po ko min ta klong ken mau habanya ke nyeri ban ken mau powdon ublay uban bishar yang i paro nyen ken mau powdon ublay ubalong unong yada na ka benta jong ka ri ba ka chai ben reu namar kata kumangong phila ban nya sakma ka jeng ke ka jong phi tang ba what I like baka jing ki jong phi kan long ka jing ki bono kan long ka jeng wet ya ki pai ba bat kan long ka jing pen man sao ya ki pai ba la di wat hadu ban de shem ni ka jing imbreu namar kata hawangi don kata ka jing ni ka jang ben reu de ban don ka jing yo blay neng kong habang i ka jai ben reu ye de ban neng kong yo blay
yo nye perta jat ben rew hari thong yon ra ben ban ya ka jing klumar ya ka jat ben rew nye bo shun ben man ki wei nye thmu ban sim jing em ben ban ya ki wei ban ka de ka long ben ban ka ba bu jing he wat kan long ben ban ka jing tiang ya ka jat ben rew na bo play sngo tana ya ki bakum kita ki jing ya khe ki jongi da ka bangin ya khe banwan ra ya kita kijing ya kiba penni kijing ya shun lagi kiba penni kijing mensau nama kata kum ki paralog pi di Donkam nama kata bah bagi don kita kan mensem ban ya khe nak kan tak right jangan tengah jat riu kakien ke job lay kam shem long lagi kam long kapok ban ya khe nang tak jat riu kam long pop bagi ya khe ban dawai jong ko hok Henry wat ai la bo soi tan un yo ban tu ya ke jemut ke jem barkhat ke jongi da ka babu rom ya ki kan hon sang malang ki ba pher habang asngap ya ka cingkran jong ki noi lam sen phalang ba pher da ka babu rom ho chi san barkhat ni snel ba ka cingkran ga jong ki ya ki bro sorkar ya ki minister snel ba ka lom ka ba dei Henry habang ye barkhat ba di ha ga jing long ba kan jam sem kalong ke kabab pen snow ada kabab pen snow si akmat ke joblay kalong ban kabab pen susi akmat ke joblay kamlong kabadai ini ba nyen kenya do yap yo buri bodang im kamlong kabadai hok ini ban kenya do yap yo buri bodang im kamlong kabadai ini ba yen kren pen palat yin ke dak ba jajai yin ke dak jing tip real tu play bangin yin ke dak jing klut Henry wat ai lat ba jing klut kan lu mà chỉ xin bác đinh cái lợi kinh chỉ xin bác đinh cái lộc lụ là chân giang vẫn bên liệp như cả và đại lạt bác đinh căn clang hà cái riu căn chặt rêu nhiều tróc hắn nói ai bác cái chính cái job lay căn sân cha như cái ri bát cái chặt rêu ai bác cái chính cái job lay căn sân cha như cái ri bát cái chặt rêu kadi khot ka bangal pule di si kali ka pentang por ka pen kan mau ni bakum ki khon Tristan habangi don ka pen sem jong jing habangi don ka pen sem jong jing ka jat ben riu ye de ban phai ning kong yaladi ye de ban phai khmat ning kong yaladi choblei ye de ban pan ret ning kong yaladi hakmat ka choblei Hashwa pangin sakren naga bentak di waibat. Ngin penrep yalade bat ngin dwai naga bentak ri bakajat penrep. Bat bangin pai no naging tipaman. Kawaibat ka bentak pang ka bang akwa benkren naging bentak long. Kumbang kren nadu meni. Hatu gilawat na mi katenrai. Ya kadau balai bakajat ben rew kajongi manta kangam haki ahor balai bakajat ben rew jongi kasyak kani lut haki nong shun kendiat hakbari bot uput usam niyo ba kadon kajing lek haki si ba menta hakbari bot uput usam jong kajat ben rew hunyo trap ani jong kajalam Mekhalaya kajingnya kini apreng jong kajalam Mekhalaya
Wat kejala asam kajinya kini put kalaja kan mau namar kata kum kajat penreu kebat breu tu belai hatung ila perkhat nam hatung ila wat nem mi katan rai kai katau kau penlong ya kadi kai katau kapa kinom shun kinyo ban kini ya kijakang ki buta ki chungi hatung ila wat nem mi katan rai yo le se day na ki jingla ki chungi day nakapop kejongi hi day nakijingle kejongi hi wei paro wat ya katanrai wat ya khmat kejoglei boblei un penshai nyin wai namar kata boblei un penkhia ya kari khasi kab kejongi kabakado ngabu kamaset prejoi report ko benta ngabu kamaset kamachi report ko benta ba tungin perkhat tungin puson ba tungin perkhat pha ke ka bagi di bana kabaning konglong bangin penret yelde akmat ko soplai bat pangin duai ngin khot ka pa dio blai bau blai un ben khia ye ka ri ka jongi ngin pen khot ka pa dio blai bau blai ben khia ye ka ri ka jongi ngin pen long ka jing duai shu tham bau blai un ben khia ye ka ri ka jongi knang bangin lai nak jiada nak ji shaklun ye ka jaka hakinom shun ublai u e ya kai jan reu kabatip reu tu blai namar kata ngin skam wal ngin em kata kaci em kabatip reu tu blai kinong shun kinam la banwan yala hakmat kinam la banwan yala yangi wat kinam la ban job ya ka jan reu kejoi kum ka jan reu khen yo tra yang balak nyo yaka wang long ka jan reu kablak kru kerpang dau blai kabenta kabakhadu kabang ngamut ben kran kalong kum ki khun ki job lai tongin penret yalade hakmat ka job lai ini sai na kabenta kri bakaja jen reu ha ki jing duai ha ki jing slok changi lambat ublai bau blai upen khia ini de tang ka jing et ki job lai de tang ka jing snai job lai kabala panyara yangi kawai pat kapang kabakhadu kaw e kabang abut ban pran hai ka dei ba kinong san sha jong ka ri ban jong ka san sha lani ki minista ngadon ban kren na kabanta jong ki da ka burom e bawa kum kinong san sha jong ka ri ba ka jat ban reu ye em hakari ba ka jat ban reu ka bat ye em hakari san sha pai ba ka e ayu yangi kum kinong san sha ba pen pai sho pai ba ya ka jing e jong ki pai ba knang ba penyo ya ta ka jing shanya na ki pai ba de bat khadu kalong wa kum ki khun kristan dong in wai bo blai in wai bon pen mi na ka ban ta ka ri wa jat ben riu bo un se ya ta ki dang lam jong ka ri ki ban sneo ki ba la e na ka ban ta ban long ki dang lam ban long ki dang sunshine ya ka ri bar ka jat ben riu in wai bo blai un pen mi yang kita ki dang lam jong ka ri ba ka jat ben riu ki ban ya lam ye hok ki ban ya lam halim ti jong ka hok per ka jing shisha khnang makari bajet ka jat reu chingi kan long ka em ha ka jing tip reu tip lai tip hop tip sat
tiếp akor tiếp buram lengba kani ka khubor kabangadon man slok ni kamta ublei un ker khu na kabanna kani ka khubor amen tomin phai shop lei jin wai kaburom ka jehung ai shmel lei bak pa jabab ning hagri po jin klemat kamenta ngadap dak jesu si ngadap dak jesum lung habang aphai yakidi jing jingja ke baja hagri si pamenta aring ayoi mel play da bang su thu o melong mel play with don bo halal baro u play with tap dak jing ai ka jis nai u play bu kun rai ka jim up a but u play u tap dak jing is nai try na ma ka tang ayo I bu ka ri ka si we e jing menta ka don kam ka Jingpynkhiah ka jim try nama ka tang adwai khot me all play ha ka klepat ka menta lada lom kamon le ko try ni dwai nyai ti hakmat ka jai ko chi subako do the one man chungo igri Khasi e ka jongi ka ron apdeng ki saw ka jing khi phalok jong ka jai pen riu na ka benta bandawa ya ka hok jong ka jai pen riu try be ye bu ti khmat ka jome ye yes kam bade tama me all play what done ball hello paro ublay usim kisim bar ki ba hakmat jogi kum ki bre kilong ki bomla hanre hakmat ka jame ublay kilong ki bala try nama tanga tuai nama kata tuan jingo igri Khasi be ki jongi tuan jingo making go try ban ben khia no igri Khasi ki be ki jongi ai ba ki khon ka bre un yu trap ki ba em ha ka ri ba ka chat reu ba ki nom klet ye be go try hanre kin phai no la ki bo man ki jong ki bat kin priang kin pen red yeldi bat kin phai khmat shme ko try da ka bagin yo ne slok ring kat ta me oblay oi try pen mi kar hai ko try ya kin nong yalam jong kari kinong san sha jong kari ki bat tip reu tip lay ki bat tip reu tip hok nang ki bala ba lam ya ri ba ka chal reu ha ka jing khoi ki jing supa ha ka jing tip reu tip lay ba ka ri ba ka chal reu kan long ka em bat kawatir beliau terplay. Ni dua kemajuan mereka ko try kumjuk kita sunshine kita belum hapok jeng assembly. Kita minister. Ya rapa boleh na banta jongki. Pendap domen sem ko cuma kita jongki wifi paro. Bah bagi don kamen sem nak banta ban syakri yang jongki pai ba. Ai bagi don kamen sem kecik ek dengkong ya me boleh. Kenang ba kecik ek kita mekan wan nak bagi jongki. Bad bagi na don kita kecik sel. Nak benta kajong pai ba try be ek ne bar kata ngat tuai kmat chome ko try ba minang sei kra hai me ko try ba min pen sneo hakino haklan score jong kinok san sha jong ri bar ka jat pen real la klong ki minister jong ka jella me khalia bat kum juru ye ki minister jong ko ri India he ber koi ya rap oblay na ka ta jong ki makin sneo thu makin hab ki shin kaleng ko jam kaji kum kajing kum makin long kum kinang sensha no ti pai ba ya rap oblay na ta jong ke ba kin don kata kamen sem jong kajing e ti pai ba ban shakri hok ke jong pai ba bin na ka benta kari ba ka chat yun reu nang ba kari ba ka chat reu kan like na ki bam sap bam pong kan like na ka bam sap ka bam pong kan like na ki e ki jing chniu ki jing thala jong kari ko porthai try ni dry hakmat jame kon ran long ring kat namarta pen khia me ko in ko try ya ka ri be e ke changi try ngat dry ha ka teng jame chi su ko do mental na sam guru amen